Ka Voice of the People Party VPP mentaka singi ka arpawai tarik ujaliu 8,000 arpulai lengba kinong yalam ka election committee ka nega party kilapan pau syakilat pathai khubor ya ka kerteng uriki AJ Singkon kum ukurtong MP ka Bansa Long House nem 8,000 arpusau ka bakentup ya lai pundril taliki constituency ka lengka rikhasi jaintia uriki AJ Singkon udeiru u general secretary ka party VPP bat ukurtong MLA Basharam manhakane ka election 8,000 arpulai na ka umsning constituency bat udeiru unohi kai haka school ba North Eastern Hill University nehu nakaliang ka neka party ka donru ka jingkermen ka bas kamban poisya ka thong kham tam habakala yo banrung keleng ki jaka ki shnong hapo ka rikhasi jaintia ha ki nekisngi bat ka jingshim ka jongka ya ki issue ki bakta ka chait banrio shishu ki lapan pawru ba ka neka party kan kon marwei klem ka jingpan jingkershan na ki wei pat ki party namar ka nongrim jongka kam nya hap satya bat ki hanre ka jingshani atali ha ki jingkershan upai ba kham tam habakala yo ban let pensno thu ka leng ka rikhasi jaintia